Ranbir Kapoor bat ka Alia Bhatt ki jumi kubor kha ha ka baya de bat ka jing ye shirham hapreng jongki nadu bakila pen penapaj ba halor kane ka jing ya ju ya jan menta ka kenti bat lekmen ya kasngi bakerpang jong une uting shop kini ki sijur kilawan hiar syakane ka nong ba Jodhpur nadu kate kasngi bakiwan poi ha kate ka snong kidur jong ka Alia Bhatt Ranbir kilasa priang ha ka internet kane ka long ru hadin bakini ki sijur kilawan phai syaka Bollywood Kawai par kadur kabalasa priang haki internet haka balayu i Ranbir Kapoor ba open i ya ka jing i jong u bar ka jinglong pikir ya ka Alia hakane ka video Ranbir Kapoor la ai jing ada ya ka Alia Bhatt na ka jing syak shondor haki nong kershan hakat ling sun Jodhpur kum u rockstar Ranbir ula pen i ya ka jinglong pikir jong u yala ka bait hadin baka Alia kala syakir tawar saudong haki nong kershan hakaba Ranbir ulaka ya ka Alia na kinong kershan hadin ba une uklur jong ka Bollywood Ranbir Kapoor ulaken jo syaka live kandai snam karta ka bait jong u ka Alia Bhatt kalapen krep ha ya kane ka sngi bakerpang jong u da kidur kidak na ka benta jong u ka Alia ka bait lengba ka Instagram ban pen i ya kidur bait yang jong kine ki sijur hakaba kilale kemen lang haka sngi kha bakerpang jong Ranbir da ka ba khublei sngi kha ru ya